Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Kinang penmi film khasi ki bahapo ka Shatri jong ka Meghalaya Filmmakers Association ki lalit ujor dak ejahar Hasadar Police Station Shillong banwat ye ubreu ubala ai kerteng ABK channel ha YouTube ubala thapto ye ka film khasi ha YouTube ka bala ai kerteng shai email kane ka film kadai ka bala pelan ha ki CD ha ki snam ki bala dam bala long try do ba Pradeep Chulan Henry kane ka ABK channel kala thap hadu part 6 ha YouTube na kabenta ban kamai pisa klem da panjing ben na kitrai bapenmi ya kani ka film ya kani ka jing ujor ejahar lalat IT Hasadar Police Station Shillong ha ka janmi jong ka arp artrek menta unai lor arhajar arpau hapo ka jelam jong Vice President jong kani ka seng uba Pradeep Chulan ringkat u secretary uba Lari Suciam ngi kani ka seng jong ka Meghalaya Filmmakers Association hadir bang lab bun ki de ki channel badon hapo ka YouTube kila upload ya gini ki film jogi ba ya gini ki digital video jogi ba personal ki member jogi ha ta channel jogi film de yo jing bet nang ki try ta daw mata singi banrat kin khong yo khnyang bakta ya gani film industry jogi ha pa state jogi ni on I no daga FIR ba ban kam ba penstom ya kum kini ki brio ki bale ya kan kam paman dakshan hi ka film ka ba kawai ka channel ka ba ka kapten ka ABK channel kala penjat ya ka film syai mai hadu hundu kali series la perlong series hadu hundu part but ulale ya kan ka kam thand yo ingpet lagi try menta nomor ba ki ka film ka biya shoot hangin ke cinema hall ye temta dan ketika la no ka jitu ba ngi try ru da ban ngi jitu bon punya di film ku series apa di internet ane dang don shoot ke channel tiba aku mahapot Netflix na hang tay nila kan punya ane da ka bagi lek pun ne ka bagi lek tu ko dia kalong ko do ba long nila do na kalat kay ban punya ila IFIR po kanila substation hapo kanila police station tingi kermen ba nakaliang ti kulit kidle ko betul Kajingwan jongi hangne mata kasni kelong ban IFIR persya ya unde YouTube channel ba ai kerteka ABK Films te ngila yo I bat ngila don ro ki comments ki bangat fa tu ba unweng no sisendam ya katu ka film ka ba ulah upload andai na kaliang jong som lale kumta ba ngi kum ka seng ngim ban se na margi ni smo banang ni sakmat kin sadon shibun ngot ki ban shim kabu ya ka jing tre stam ka jongi te ngi ngitap ka jing sosi ka pendu mensim ngi kum kinong snap film namar ban sna ya koi ka film ngale se pi la batip ba kalong sisa ka ba ka jing lut ka babon ba ka dan ka jing tre stam angta ba kane ka film industry ka jongi kam dei tamba ngi sna ya ka film ban yo dong tang ni le de shimat andre kalong kum sibeta ka ban ai kam ai jam ki kun sam lagi jongi ki badan ka sap ka phong lagi jongi benta nadu kum kinong pho jing roi ki musician bat ki technician tu ki cameraman ki editor bat kum ta ter ten reda ka baki ya sim ka bu kum ne ki ru sim ka bu long ka penduk mensiam yangi bat ka penduk nong hiru hadu kata namar ki don ki film ki bangi ngila invest hadu khat arla khat sanla hadu arpor tek bat ngem syamla ban khli wat tangi ka bai trai ru ten re nadu ba ki mi kini ki kum kini ki channel ki bakher ki YouTube bat ki platform ki bangila ban showcase kini ki film ki jongi ngi don kin ka jing thumu ba kan sapoi gapor bangin pen iyo le se ngila ban khli no tang kata ka bai try ka jongi hare lada syak le no hakum kini ki jag beri ki basim kabu pat de terlong ngi do jing kermen sisya bat ka pen sosi ngi hadu kata hadu ba teng ka poi ka por bangin perkhat no ba kane ka kam ngi dei ban sange no si sendan namar yimi I ba ka ka future ka akan ka lain te wat hadin bangila request bangila kerpat ye uru syam la pediang yang kata kajing kerpat ka jongi na kata haka jing long breu kala penbitar yangi bangila sim ye kane ka sinjam menta kasngi ban ai daka FIR sendan persya ye une breu kat kum ka jing kren joki pulit bangila askum menta kasngi kemot ha ngidon ka jing kermen bakin yo kem yo